ka jingruai ka belarwai ha khatin jirang ya ka belai kerteng dammi saman kede jingruai ka bela krek ban perlai pai ba no harensan YouTube ha ka ba ya kete jingruai ka belarwai ha khatin jirang na Ribhoi district la tho bat penwan dur dau ba Thersai Jammu ka bekran sepang ka jingsho jingi jong shenrang ya ka dur bahabril jong ka kenthei bat kum juru ka jinge e jong kite kisijur lai simbenta dau somla relevance implang kum tungshom pat ka samla Alisha Jammu kum kapuran ya ka jingtem jengpot jong ka ne jingruai la penbit penbiang hachilang record studio Q9